Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. UMLA jongka 17 North Shillong Constituency uba Adelbert Nongrum ulalaj banya kendo yang menteri katanar ki kampo yang ke sorkar jela uba lakmen rembui banya keren halor ke jing senjor ke kenro ke badan ha ke jakasa jong ki pulit ha police reserve jail road baru laong bakini ke kenro ke bu jingma ye ki pai ba nong song snong jong ke waing do ki basa marsenda bat ke jakasa ki pulit Ula dawana menteri ketenat ki kampo yeng ban shnano ye ki nala haka jakasa ki pulit kenang bako kanam tu sya jakasa ki panba ani singa wani kandu I home minister moto brom mane kandu na kamta mane kred ki kam ki para la sateng mo ba la khamslam mala sateng kani ka jongka ho ki digi border issue jo state di border issue jongka we ka department mo ka police reserve quarter barkadi ke bordering jongka window kani ko bala khata lapun pun tli kisnam ti nadu ki por balik mo na thai ki khalai ka sausnam ti bar lati ko pro lumba ki we pa ki amani balik ta kam shimla poshi sei bat ka kani kala khata palat ya ka yekini ki nok sosnam ki ba sa po window oda ti ki ko ga di bomdon ka proper drainage sanitation mo ti ka jing hani por liur ru ka khata ba amar ba kini ngru ka kata barkawai ru ka jingsma bar sakawai ru kalong insecure bar ki building matar ki don ki building belaki kani kan sku amon ra kum ka kaine of information shaka department nginum la bar ki minti wa minister tiblu baro ngis kem police department joka reserve police headquarter kene ra jong kamram bar ngis kem na kaliam jong I home minister brom ngai kendo I manta bar I la ai ru ka assurance ba immediately take up kani kalong ka message ka khubor ko bana si kinong song jong ka bordering jong ka window bar kunju ki police reserve quarter phi ko wi kalong ngai ken mar ba la chun neglect ni post ka por le sin mo ki por bale na chulit man wa de ka board na ka banta bani ojara collection ki ki police quarter staff mo ki staff police quarter ki ba song basa ki police reserve le ki ching dong kam pat kila kalen no la shu le tanam ta ki kwa ten ringa par ko memeli ngasmo ba ngadi pandap ho jong kamram ka deiti ber ka jigir kle kumno kidon ki por ko bang hab ya kren ki issue jong state kidon do ki por bang haban ya kren do ki issue jong ka constituency pero kani ka nongrem ga wani kan do I baila ai ka jingkular ba in take up immediately na mar ko wi ka bang tiang ngawara ai kum ga information ba ginum up adu mandawan ka next monsoon namar ba tip ke ka banja namar ka don ka kadang massive collapse mo jong ko wi ka kero kata ru jong senam balik di kala kata bai kaya kayang ba kala perchong siir ino chong senong ka baar par kadon ru ka landscape mo ka ba dagajik pra to ka kendo ur marke bangdon ka proper drainage manta armut ki mensiam kila khra matrai ngam kulit kata ba senam balik ti kani gede kiki kan negligence ko ga bantang ngits kam police department by home minister in le la jong kamram ban ngaru na kaliang jong ko beli na dep di bale jong kamram ko ina wanra ru ya ka we ga water tank mo ka tobum nam ta ka bit ka biang jong ka premises jong ka police reserve pro ko kata di ko ga baar par ru na perung ru ka scheme le ba ko mai mali na ka banta bande don ka portion ka beli bande nam ta ka bordering ba kata apa ya ka wei par kalong yin bar ki wei par ki banta jong ki no song sino kani ru ko ba yo ya shwa bani I ka seriousness na kalian department bahkan take up ini internal drainage mo bar ka sanitation banar wala ban kari daw dia ka banta jong ka scheme kana bahkan no ka shine namar pa la da kawan kana no por ka disaster anytime la da ka disaster take place munu bersih clean walau mentan don ki building ki blaki ki blapra ki bla orpai tiga department du kane jong kamram ka baar pat kalong ba kadon ki building ru bla vakit bla ban pami no ki bri ba song basa ki building kalong ki ga bangin la ban buri namar ba inum kwa ba kana ja ki pas new pat ta sai par kan manu pat si buci kli ti tai di bang squad man ra lamba jong ki bade ki basong ki staff jong ka yu kan police yu hante pokwata tiga baar pat kadon ke building ru ka bagla pa vakit no la pami no
maka jing orpai ke jing ki ti ka don ke jing ma pala dang idang perslep mo wala da ka jang ki pas new ana ban ong pat ba manobri ba shima jike kli then it's kept this time na kali home master like assurances nga it's kept le chok kamera ong ban pat ngalo ong bala da shubu na kali department ru ka mo kadang shampoo re wani man mlong ban perslep gnum mlong ban up ru ka next monsoon to pan na kali jongar na kloi hi ban mo da ka jing ai ka jing kular na kali ka department na kali home minister lembaga department Malaysia ki ngalaban bu ki priyo bagi laban invest ka kap ai ta ka scheme ka ba ki di ban ai pan ban yo sanction ka di ban penting apa ta ka banta ban song singan ki no song jong tu ka premises reserve quarter ma building ru gida ban ka karo mar ba kum last year mo ka ja massive collapse lah pokai apo ti banta jong portion ke kablah he ba ta jing tua ti don ru ka jing tua ka ba sha ning amun abo inside premises jong ka reserve quarter ka ba armut ki mensi kado mencep sna ti mana perselem ngani pa kanomlong kalam rai ki jing ma ba ki jing sosi mo pi kani nga pi ko na ba si mo jik khli ko mo mali margam sudi ba churi ban pa tan ka vote so collection mo ba de ban pe iru ke ki jino kam jong ki ngam churi ngam dei ta ma churi man pen mali pa ne ki jing kwa ka jong ap kan thep ka vote mo ti ga de ban pen biang mo jino kam jong ki ta wo ta time ru ba de ba khan arlak tu na wa ngadat nam ta kabit kabiang nama kadai ka bang hapan pentamai mo ya ka jing kali ka existing mo datang ta mangla replace pada patamai ko ar matar mana perun ke skill bagai amali skill mar ban upslam na karo ka jing ti ka entire border ka bakta ikni par ki wi par ki no shong bordering jong ka window